MLA kanong po ba Meryl Bonds im haga kendai terik Risau ula pelipat ba ya ke program bala ai kerteng a new youth empowerment initiative the Inspire and Inform project kabane kumba ar benai lenter. Kani ka program aji hikai kadiling ba ka jingshim kia jong UMLA kanong po bat bala penyat pat dak El Elyon Institute kawe na kaslem aji hikai kabadan hasor nong po. Nalor UMLA hakani kasingila don langru Managing Director ka El Elyon Institute usamla san kupar singkli kiri orang ba kathan bat kiwe. Kani ka program aji hikai kalong ban sandur ya kisamla bat ru ban yalap bat penpriang ya ka kubor syapang ka jingma jong udrong bat ka kam syong ka kena. Halor kani ka program ka banging idon Inspired and Inform kalong na ka banta bangin late shakishno. Kani kan long ka session ka balang one day session be. Ha ka bangin late nila select ang ni kidon kumba shipotli ki center lani ki jaka. Kum ganuksa kani ki program ka bisisngi ka bangin le kala bandai halor ka career guidance, kala bandai halor ka drug abuse, kala bandai halor ka early marriage, kala bandai halor ka unemployment opportunity, kala bandai halor ka national education policy, kala bandai halor ka CUET, kala bandai halor kinu ki program ki bakongsan bakum ki kun samla ke juk mentag dan kamban tip. Digini ki location ki bangila persang bapan kere kalong kawe kan long hanong po, kawe kan long homden, kawe kan long ha marman, kawe kan long ha maulong, kawe kan long ha marngar, kawe kan long ha saunong bri, kawe kan long ha umling, kawe kan long ha po pahambir, kawe kan long ha pamsim ban hari boy college. Kani kini kidi ki snong ki ba ini yo banle. Kani kan ka one day session ha bagi resource person nges penbet ha ka jing trilang kala bande bat ki seng samla jong tu ke jaka kala bande bat kino ki NGO le ni civil society ha ka ba na kaliang jong El Elyon Institute kin se trilang bat ki bakin yo ban ai kene ka awareness le ni ka career guidance na ka banta jong ki kun samla ki badon ha ki tu ki dong le ni ki bom shomla yo kalat ban wan ha kene ka course ka session ka bangin pelong hanung po ha ka bangin sajit lakunom no sau pau do san pungun kumo kadon ka lentiru ka ba ngin persang dan lek ha kitu di location nginomla kamlong ka ba suk bangin dek kaman la ka senong ka hi dan re kat ka bangi don ka jingrap ka fon ka badon long bana ka liang jong ka meleru ngini lek kat bala ban penbit penbiang ha kini di location di bangin adep ban pensungo pi ha ka bede ba hari boy college ha ka nil mar ba ki student hang ni gidi na keleng jong ka hari boy ka jongi hang ni yo alat ban yarap ban ai ki jing tip kat pengila ha ka beri bat kiwi de ki student ki bron hapo ka ke college bakan longka jingarap na ka benta ka jungki ru de kita ki jing persang ki ba ngi don han ha ka ni ka por na kaliang jung akum MLA alor ka ni ka project ka bangi don Inspired and Inform village education and youth empowerment ka ba nadum dang sini yo pendapat ba ha ka ba nadu sibit na sai ka sini ka El Elyon Institute nongpo ka bangila don ka agreement kin shim ya ka benta kumno ban implement ya kene ka project ka bangi ni don da ka jing selanlang jong kini ki riurang ba ki be don asenda harangkat bani bat kata ka di ka jing lam khmat alor jong di ki ka phang ka bangi kwa ban pensngo long ba jong pi ban ngi scam bagane ka jing persang ka barit ha ka ne ka por kan long ngin shim kumba sau po hado san pongat ka kini ka kompensasi kucing ke subjek lese ka pair na koi kasni namar ba nginom la bat perkre UMLP exam la ka jong DSC exam la ka jong SSC exam la ka jong ta ka daw ngi combine lang ngi penwan lang si jakai kini baro ki exam ha kini ki session ki bakhat san singi ti ha ka bedi pat bakai village level khndiat ye ka don kai wi kisnong ka ba complete ban an kadika snong umsyaken mo kadika weekly snong isa ka weekly ki jaka ka bang umsyaken tikini ki topik skin long kanam day ka we snong ka we topics ki don ki snong ki ba la ban ko war do lai south ki topics kat kum ka jingdon kam jong tu ka snong bat kat kum ka information ka bangi persang ban collect leng ba ki government department skala ban long leng ba jong ka blog lese ka blog kan batai ngi kita kisnong lese ka kamjur ka syong ka khna tingila banong rai ka ones program ka bede ka early marriage lese kidon kisnong ki ba khamdon ka jingta jong drugs tingila banong rai ka program of drug abuse lese kidon pa kisnong ki bai lese ki samla ki jong kim tetip hai ke lat lenti hakayo kam yo jam ka sengkam la jong
ti persiapan rai kini ki career counseling lani sepangkani ke unemployment and opportunities hakaba ki resource person ki jongi kin batai sepang kita kilat kilenti na ka banta kini samla ki jongi le si ki badan menteri ki kamla jongru kila ban yo jingtip lembaga ni resource person ki jongi ki badan jingtmu ban penia kre ani pun biale ki exam ki baper la kalong ki exam ban pule ki higher studies ni ki pule bakam syakmat tani ki exam sakabedi ka kam ke jamru kila ban guide kat to kat ni lembaga ni ki session ke bangila ban apa ni poy kisnong bat ni pen ya keren hiru ni bat isa risu ya dei kini rupa lesi ki don ki session ki gini ki kena ki bala ban apply mo kemar ka bangi penlong ki coaching ke jongi ka ditang saupo san pungot lesi kin apply marjan sispa an aspa ngot Tikidon kini ki bomyo alat beli la long ke juduk nong ki nama kimio ban wana session tendre namar ngile ki snong ki jongki nginge scam bakin wan ge ki session ki snong ki jongki la kimio lut baro maknaru la kumno kumba 30% nak ke bangi kai nong po ti ngio lang ki snong ro long kita ketika jing temu kenang ba manu ru kidom syai kan ki samla hapo jong